Nomor lais pak sopo. Lais pak sopo. One paraya roh you try. Hallelujah. Demani baulong play. Hallelujah. Rasu try la jingai go. Hallelujah. Lagi sabtu ya genut. Hallelujah. Hagakatang kuba pada kon pada mensem bakot. Amen. Kajing e jong try jing Jesus Christ bad kajing e jong oblay. Lambat kajing selok jong mensem bakot kindan rengkat bad pi baro. Rengkat piru. Kohan men kopara how Jesus Christ tongin angu ya blay try kan rat na banta kajing e na banta kajing kerku kabang yela ya pediang ha kajing em kajing e baman lakasngi. Kamtam e kajing re kajing sumar kajing u yang i wei pai wei kabala ai hangi man ne man mit ulai ngi kamet kabasukan jai ulai dai ngi na kajing ma kajing masau na kajing pang kajing stombar khoi bar kane kasngi saja sen ulai ngi kane kasngi kabadap da kajing kemen kabadap da kajing kermen kamtam e hangane kasngi kambau jisu khot yangi balong kamlu jong keperthei bat kajing shai jong keperthei yang ini lakhat sha balong kamlu ban bang ban tiang ya kajing em jong ki para breu gijungi dan mata kadau ha kana ka step tongin kuson ila dai khendiat hato shisha ngala em na em kajing gajunga kata ka bang tiang ila kajing em bat ya kajing em jong ki wei shisha ngala ya lam na em ya ki wei bat ki breu ha galanti jong kajing shisha kumbal jisu lakhat inga balong galanti jong kajing shai nak banta kajing im lade bat kajing im jong ki wei pat ladangi pe jela kajing im yona sebon sen ngi la jangai na kanai kajing long bat kajing khot jong jisu balong kamlu jong kaparthei manai jing bang kajing thiang ya kajing im jong ki wei bat jing im lade bat kum juro balong kata kajing shai jong kaparthei haj ka balong kajing shai la seg along kita ki breu ki bialam ya ki wei pacha ki jingdom ja ki jing sneu de na mata kadau man da ka step to ngin phai so blai try kan rat ngin pan map na u na ki banta ki ne ki jingdona ki jungi kapo ki por bar khot ki bang lalong ki maujin thod ya ki wei ban long kamlu ban long ya ki ka jing bang ka jing thiang jong ka jing em kristan to ngin pan map no blai try kan rat na baro ki lat ki let ki tam ki duna ki pop ki sang ki jungi knang ba kan e gajing truwa mas jungi kan long ba priang hun khmad blai ku pa badan barbaro ngapla how blai badan barbaro badapi ko men ko para bang le pop shibun e da gajing purkhat da kiftin da gajing da gajing leklet da gajing le pala junga da gijing le pala chunga da gijing le pala pakra we chunga namar kata ngakarpa ki kamaria bakoi kabaisa kate suti ya ki anya berkirikoi padiapi ko hamen ko para banduai na gwanta chunga how try blay chungi ublay badan bor baro onis na yingi badlama bi ki pop chungi onyalamingi sha gajing embam jukut amen. Strike and rat go blay, isneyangi. Strike and rat go blay, isneyangi. Krisura, go Krisura, go benim jangi benim yangi. Strike and rat go blay, isneyangi. Strike and rat
ko blei me na uba ki e baro ki baha ki wan to ai ba mangi ki ba karpat ya me ha gajing don kam jungi bada gajing prasad mensim jong me ngin perkhatang ya kababe bad da gajing paniai jong me ngin le ya kata kabangi perkhat daw trai jing Jesus Christ ukon jong me ubi marbasan sha rengkat bat me ha gajing yalong ka we jong mensim bakut ublei junam la junam amen. Kajing pule na kasiti waningkong na siti baar jong Paulus wakwit syaki Kristan hakurin. Ko para kumba tikina bau blay ulong ubabat ya la kajupan. Kumta kaktin jongi hapi kam syam long hooi bat em. Naba ukun ublay u Jesus Christ ya uba Silvanus bat Timotheus bat manga ngilaya lap hapdeng jong pi syam long hooi bat em Henry hau kalong borabor hooi namar baro ki jingkular jong blay ki syam ya ka hooi jong ki hau day nakaneka daw ba dau ngi ong ya ka amen sya kaburom jong ublay Henry uday ublay ubapan skam triang yangi bat pi hau Chris bat ula penslek yangi ula syan yala kamu hor hangi bat ula ai hangi yala umansim haki donot jangi kum kasenjat kaktin jong utrai isungu yau blay Sam sispa kendai nomor praspa arpusa
Who tried and rain card but P. Kajing pule naga gospel by code katkum u Matthews. Kaburam hame ko try. Ha kata kapor u Jisul ang hala kisanran. Pilong kamlu jong kaperthei. Henry lada kamlu kabladno. Da A and penbang pad yaka. Kamlar kami Eshu light satang ba kan shabret shabar bad ban shayu ha kibreu pilong ka jing shai jong ka perthei omla ban buri ya kanong ba balatei halor ulum lemni kibreu ki thang ya ka sharak bad bu ya ka hapo ka perha henry ki bu ya ka halor ka ding peniang sharak ba bad ka jing shai ya baro hapo ying kumju to ai ba gajing shai jong pi kanten shai nya khmat ki breu ba kindu bio I ya ki kam ba bha jong pi ba kindu penan buram ya pa jong pi uba hapneng ka gospel jong utrai Kajinyaro ya me ko Chris ko hanmen ko para ha utrai Jesus Christ Mentaka setiap u Jisu u ong hanga bad happy ba pilong kamlu jong kaperthei ba kajing shai jong kaperthei yole se abang yos ngeu ya kane kajing ong jong Jisu pilong kamlu jong kaperthei ba kajing shai jong kaperthei yole se ha kajing em kajing nga kajing pi ngi ong kumno ngila balong kamlu jong kaperthei kumno ngila balong kata kajing shai jong kaperthei ngalong ubreu baduna ngalong ubreu batlot kajinget junga karet kajinget kajunga katlot ngamdon kajing dang kajing stat ngamdon kata kajing shempang te kumno king ngala balong kamlu jong kaperthei bad kajing shai jong kaperthei Henry Jisu hagane ka step sa chisiu no ong yepi wat ong ba pilong ki baduna wat ong ba pilong ki beru ki batlat wat ong bangalong breu baret ujin tau baret jong blai wat ong bangangan ngamdon kata ka jingnang ka jingstat ngamdon kata ka jingshempang Henry Jisu ong yepi badianga ngalapan baptis yepi hakakerteng ke junga ngalakhot yepi banlong unong bud junga ngalakhot yepi ba pilong uta ujin tau junga bad ngalapai pi sha kana ka perthei kerpang e na ka banta kana ka dau ba pilong kamlu jong ka perthei bad ka jing shai jong ka perthei ka jing khot jonga ya pi ban long kristan ban sha pan baptisma ha ka kertem ku pa baru kon ban man sim bakhoj bad ngalai ya pi man sim bakhoj piladan lapa man sim bakhoj ha ka jing em ka jing pi dei tang namar kana ka dau ba Pinlong kamlo jong kaperthei bad kajing shai jong kaperthei yole se Jisu hakane kasngiu pan kan mau yang ayapi kumba ublei lakhod ya Abraham nado kasngi basdang jong kajing em kajing u Abraham hak banan kong ngaru ngolong ujin tau baret ngamdan jing nang jing stat ngamdan kata kajing shempang komno ke nyala ban leit sa kaperthei banlong uta unong ya thu lepa balong tau kpa jong kibangai ha ublei Moses rungi ai haba ublei u khodi u banlong ta u rangba ne radba
uno pelaj im yaki pai pen reu jong ublei Moses ong hak banakong ngat lun ban kren ngam don jinang jing start komno ke nyan le choparo han reu ublei wala pan skam ya kane ka jinget ke jungu ngui yu Jeremiah ru haba ublei khot ban long tau nong ya thulu pa wong ba ngadang red ngadang ngapat don kata ka jinglong rang ba ha ka jing im ka jinga komno ken ngala ban long unong ya thulu pa Petrus ro kumjuk ngi habau Jisu khot u banlong u senran jungu banlong uta u khlidu jong kabalang hak banukong urum semla ban pediang ko hanmen ko para ha ke jung em ka junga jung phiru yole seng i ong komno ke nyala banlong kamlu jong kane ke perthei bat ke jing sai jong ke perthei Henry u Jisu sachisin upan kan mau yang ai pi bayanga badia pi plajet balakhat banlong ki Kristen tang na ke benta banlong kamlo bat ke jingsai jong ke perthei ko hanmen ko para khendet ngakwa ban ya phlu jingmut bat pi sephang kamlo bat kumno ngide banlong kata kamlo jong ke perthei hakipor men suang itip bat ngi ba kim padon tu ki fridge kumba ngidon menta ladang ngithit jingbam ngibo yaki hakipo ki refrigerator bakin ne bakin sa gibun sengi da gibun benai Henry ya ki porman shwa kim padon kine ki fridge ki bangi ong ki breu abaki kwa bakin bu baki jingbam jungki kine da ki tayew na da ki penai ki le komno ki sim ya kamlo kita ya kato ka jingbam ka jungki ne kita ya kito ki kadok le ke baki kwa bakin ne da kamlo kenang ba katoka do lane katoka jingbam kanom puot bat kanom sma bat kane kamslem ban yiru kibru hakipor menchua kimpadon ki dawai ki dashin haba ki don ka jingpang ki snido jungki ki le kamno ki sim da kamlo ki boy kamlo apa go om bat ki sim ya katoka om kita wan hamantar teng ngidang le habang iyo ot keti ki kendiat habang ngidon ga jingpang kendiat ha kasnido jungi lada kerki ngim yo dawai ngiru ngisim na kameluk ngita bat kato ka jingmong ka jano pe gohan men ko para kamlu ka don ka bor ban penek pensa ya ke jinbam bat ka don ka bor ban wengno ya kito ke jingmong bat ke jing sniu ka bangidon ha ka met ka jungi ha ka jing em ka junga ka jungpi te manga ma phiru lakhat daw Jisu hi ubalong kan rat balong nong sispa jong ka jing em ka jungi banlong kata kamlo nang ko nang sa bang itip ba kamlo ka dai ban ai jing ban jing thiang ha ki jing bam ki jungi bat kumjur mangi ngi dai banlong kita ki breu ki bapan bang pan thiang nang kong nang sa be ya la ka jong ka jing em bat nang tapat na ka banta ka jing em jong ki breu ki ba ngi im lang salang ha ying ha sem hapo kasunong katau hapo kabalang bat baro ki breu ki ba ngi yakendu ha ka jing em jungi baman la kasengi ladangi pe kamlu kalong kaba kerpang ha ka jing em jungi ki Kristen Katolik ari kasih habangi yo baptisma habangi pediang ya ke baptisma kanta me akapor baptisma ha kabalang Katolik jungi hari kasih ngi ai kamlu kendia haki wepat ho japo kabalang Katolik jungi haki wepat ki caka kamdon kane kajing le lane ka praktis kumba le mangi hakasi den mata kada mangama pi ki breu jong kari kasih kerpang habangi yo bam ya ke baptisma ngisim uleng do wai kendiat kamlu ya ki kmi kpa kumjuru ya ki to ki kmi kpa mensem bat kerpange ya itu ibreu lade breu bayo ya bayo pediang ya ke baptisma banadu matagas ni kajing im jong pi kajing mur kajing perkhat ke jong pi ki ktin ki kam ki bapi le ki bapi ong paro ki dei ban long kum kanai kamelu ngi dei ban kan mau ila dei ko hanmen ko para ki we ki para bangai jungi ha kana ka perthai Kristen Katolik kim yo kim don kata kamelu haba ki yo ma ki haba ki yo pediang ya ke baptisma hanrei mangawa pi pat ki breu jong kari kasih jungi ngi yo pediang ya kana kamelu ha kesengi baptisma kano ken lei yang ngi lakhot ban long sisa kata kamelu
pe yala ka jong ka jing im yala ki jimut ke jing perkhat ke ketin ki kam ki mangikran sisa ki long em kita ki ba pen bang pen thiang ya ka jing im la jong bat ka jing im jong ki we den mata ka daw ko han men ko para ha gane kasngi ha ka bau jisu khop yang nga ba de pi ban long ka ta kam lu to ngin pen bang pen thiang yala ka jong ka jing im nang kong nang sap e da ki kam ki ba ha ki bangi le ngi dei bas dang dalade ladeng ikwa ba ki kam ki jongi ki long ki ba ha nang kong nang sap e ngi dei bandon kata ka jingmut ka jing perkhat ka ba shay ka jingmut ka jing perkhat ka ba ha ladang idon ka jingmut ka jing perkhat ka ba ha klempet kata ka jingmut ka jing perkhat ka junga ka hiar ha ka danut bat na ka danut ka junga kin ha ka sentur ka junga kin mi ki ketin ki ba ha lada ngi kren ki ketin ki ba ha klempet ki keti ki junga ka jung pi kin pen mi ki kam ki ba ha ki so ki ba ha bat ki we kin so yo mat ya kata ka jing bang ka jing thiang jong ka jing em ka junga ka jung pi kat sa bangilet ko han men ko para ladang adon hapo ying ladang ai song bat kalok ke junga bat kalok ulok bat ki khun ki kti bat ki han men ki para kito ki basong rengkap ban nga ki dei ban yo mat ya kata ka jing bang jong ka jing em junga ki dei ban yo mat ya kata kamlu jong ka jing em kristan ka junga habang ale sa ka jing tre junga yo lese sa ki kti sa ki pentor sa ki lom ki wa lane ha ki office lane ha yo ngale ka business kito ki bangi kendo ha ka jing em ka junga menta ka sni bat la sha la si sni kum ju ki de ban yo mat ya kata ka jing bang jong ka jing em kristan lada ngale sa kano ka jaka lada ki we ki bro ki bangam pari tho ngai kendo ya ki halanti hasankin lane ha pokali lane ha kano ka jaka ki de ban yo ki de ban yo mat ya kata ka jing bang jong ka jing em kristan da ki ktin ki pangakran da ki kam ki bangale ki kam ka bangale na ka banta jung ki ka kam ka bangale na ka banta ki to ki bro ki ba ngami thu ha ka jung em ka junga ki dei ban yo ba ngade kristan ki dei ban yo mat ya kata ka jing bang ka jing thiang jong ka jing em kristan ka junga kabar paru jisu ang ba philong ka jing sai jong ka perthei ngitit ba ka jing sai ka long ka ba don kam hadu kata lara sisa mga banopi ngilong ka jing sai jong ka ne perthei badum ka perthei basniu jongi menta lara ngilong sisa ka jing sai ki breu ki bangi kandu ka perthei baro ka wei kin sayo ya kata ka jing sai ka ba ujisu ulai hangai pi nadu kasngi bangi pediang ya baptisma den mata kadau ko han men ko para ha ka ne kasngi ha ka bau jisu upan kan mau yang nga ba de pi bangi dei ban long kamlu jong ka perthei ba ka jing sai jong ka perthei to ai ba kita ki jingmut ke jing perkhat ki ktin ki thalit ki bangi kren ki kam ki jam ki bangi le ha ka jing em ka junga ka jung pi ha ying ha sem ha snong ha thau ha po ka balang ha ki jakatrai ki dei ban long sisa kita kamlu ka ba bang pentiang ya ka jing em la jong bad ya ka jing em jong ki we bad ki we ki dei ban yo ba sisa ka jing sai kres ka don ha ka jing em ka junga ka jung pi ki khon ki jong blai den mata ka dau ha ka ne kasngi ha ka ba jisu khot yang ko han men ko para ban long kita ban long kamlu jong ka parthei bad ka jing sai jong ka parthei tongin it yela de ha jisu bau jisu un krosyan yangi un ai bor yangi un petin lenti yangi kham tam un pha man sem jungu hangi wei pai wei bangila ban long bas no thu bha ya kata ka jing em kristan ka jing khot ka jung jisu yangi wei pai wei ban pan bang pan thiang ya ka jing em la jong bat ban pan bang pan thiang ru ya ka jing em jong ki wei pat jajar hak donor ka jung pi it la de ha jisu duai ha jisu bau jisu unwan hiar ha ka jing em ka jung pi ha ka danot ha ka man sim ka jung pi un sim ti ye pi un penlong si sai ye pi kamlu jong ka perthei bat ka jing sai jong ka perthei ani ro yo Jesus Christ Jenom la jenom amen
ngin yang ngin pla la ka jong ka jingek ngangai hau blei ukpa badan bor baro unang tau ka beneng bat ka kendel padahal Jesus Christ ukun bamarwe jungu utrai jungi ya balapun namen sembakut ya balakha nakamaria te sati ubasha laben hapo Pontius Pilatus lasanar pnayu layab balatep yu layar sikbayab hagasngi kabalay ulamipat na kibayab ulakiw sa beneng usong sa kaman ublay kupa badan borbaro nang ta buwan pat ban bisyari kibayim at kibayab nangay tahaw man sembakoy hagabalang katolik bakoy hagajing salok kirikoy hagajing mapya kipop hagajing mipat kado pad hagajing yambam jukut. Amen. Laispa prapusak. Laispa prapusak. Doai ko para baga jengkenya jenga bajong pi kan long ke papadiang honak mat ublay ukpa badan bor baro Ko try pineng jengkenya di jongpi. na baga jero berkurang kateng jungu kajing mentoy ngi balang bakoy jungu baro kowe tope tokmis ngeu bahaya kane kajing sakri jongi yame ko try ngi kerpat ba kata kawangi trua kan long kajen ai ka ba pen sngo bahaya me ba kajing pen roya kajing e jongi da Chris utrai jongi. Amen. Utrai dan rengka bat pi Rengka bathiru. togen te wela ki danut Kitiu ki shall try. tongin ai ngui utrai blai jongi Kasong hok bat kate. da shisha ka long ka basong hok bat ka badai kadeti jingi bat ka jingpen em yangi haman lakapor bat ka jaka banaingu yame ko kanrat ko kpa bakut ko blay badan bor bat bom jekut namar ngitip bakadei ka buram bakrau jungme bamelawan ban yarap yangi ki breu bayap da ka jinglong blay jungme bat mela ai hangi ka jingpen khya ka bapan laj yangi na ka jingyap da ka bapan kala ya ka jinglong kaba laya lam yangi sha ka jingjat sha ka lat jong ka jingpan em yangi dau Jesus Christ utrai jungi lengba jungu ka kan hon jong ki angel kamane ya ka buram jungme bat ka kemen hakmat jungme shi jinom ngi karpat yame tai ba ki sur jungi kin ya so bat ka jong ki hakawe ka sur jong ka jingwa yaro kat ba ngi pen bena Ubaku utrai lagi pai neng bertai sawada kauram jome Osana Osana Tolwa yublai shatro Osana yublai juno
Da sisha melong bukhoj kotrai katame jong ka jingkhoj baro. Namar kata ngi kerpat yame topan khoj pen kentang ya kine ke jing trwa jengi dag bapa yom sim jong me kum kam jer halor jong ki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesu Christ. Hakapor beladi no yu badala kaman snyo baha ula pediang ya ke jing sha setom ula shim yukpu bada kebayangu yame ula kedia ya u badalai hala gisenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet junga ya kaban IT na kabanta jong pi. Hakaju korkom enda lalaya bam ula shim yakukuri bad kebayangu biang yame ulai hala gisenran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong kajutang bathamai batbom cekut ya kebayan penmi na kebenta jong pi bat na kebenta kibabun na kebenta kajeng map kipop tole ya kane ban kan mau yanga. Kajeng maya jong kajeng nge Iben benar kajing yap jong me kotran Tadadu Namar kata ngi bapan menta ya kajing yap kajing me pat jungu ngi terwaha me kotran yuk po jong kajing im Bad ya kukuri jong kajing pen im ngi dai nguai dem namar melenyew yang ngi babit ban yang kemat jong me bat ban sakri me da kebas ngeret ngi kerpa dia me bangi bayo benta kamet bat kesna mukres ngin long kibala panitli ka wei dalman sem bakoj token mau kotrai ka balang jong me ka bala priang setelah kepertei bat topen jenaya ka ha gajeng e rengkat ber Francis ukpa bakoj jengi ul bat marwen bishop jengi kekenhon ki bishop bat keleng do baro Token maulem ruya ki henman ki para senrang bat kentei ki balayathia da ke bekermen ha ke jing mi pat badia baro ke balaklat no ha ke jing isne jung me to pediang ki sha ke jing sha ke khamat jung me to isne yang i baro ngi kerpa dia me barangkat bat kamaria the sati bakhoj ke kmi jung blai ujisa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bat baro kerkhoj ki blapan snu bahaya me pateng la pateng ngin long babet panyo bantalem ha ke jing embam jakut bat pengira bat pandan burom yame daw konjung me u Jesu Christ dau lambat u bat hau kan long ame blei pa badan bor ha ke jing yalong ka wei jong man sim bakhoj baro ka burom bat ke jing ro junam la junam amen. Kumbelah hukum yang ngi daw no panem bat kumbelah hikai ngi daktin blay ngi nod banong ko ba jungi ba hab neng kan long ka bakhoj ka kerteng jong me kan wan ka hima jong me kan long ka mon jong me ha ka kendau kumba hab neng tai ngi menta ka jing bam jungi ka ba hala ka sngi ba tamab yangi kerengkang jungi kumba ngiru ki map ik bless new yangi badwat yalam yangi sha ka jing pensoi Henry tapanla yangi na kabas new. To panla yangi ngi kerpat kotorai na gajing snu baro ha gajing spon jong me to a jing suk jing sanya kisngi jingi khnang ba da gajing rap gajing isnei jong me ngin lai barabor na kapop bat ngin yo jing da na gajing jinjar baro kat ba ngin ngam kmelenti ya gajing kermen bakhoj
Bat ka jing wan pat jong no panem jungi u Jesus Christ. Namar ka jung me ka long ka hima ka jung me ka bor bat ka buram junom la junom. Ko tra Jesus Christ me belong ha ki apostol jung me. Ka jing suk ngai api ka jing suk junga ngai api. Wat pe gi pop jungi Henry ya ka jungai jong ka balang jung me. Bat ha ka jing sbon jung me. To ai ha ka ya ka jing suk bat ka jing tali ka wei kat kum ka mon jung me. Mame ubi berbasan syar junam la junam. Amen. Kajing sugut rai kandan barabor rengkat bat pi. Tong ini terwa ya kada kajing sug iwe ha iwe pat. Kajing sug bat pi. Hak mi kulang brod jong blay, hak mi bukid no ikipop jong kapertay. Suk ya kito ki balakot, syaka jeng kawai jong ukun lang brod. Ko kenrat kam song hok naman rung apo kaying jonga, kan rei syuang tan dakitin, bat kaman sem jonga kan sakhiahi. Kaman kesmin kus kan ribet lang, nisha betulin bong jong.
benda penbiang ini Bakamel berkasnam kejume Lengba kejungan rum kejume Ha kejungim kejungi Ha kedener dah kebensim kejungi Ha kenek step Lengba kamet berkasnam kejume Kotra Jesubi je ngim kwa ngim trangi ye laitang name Nama ngitip Haba medan rengkat bengi Ngidon kebor Balong kata kamlu Kebapan bang kebapan tiang Ya kajung em kajungi pada kajung em kajung kiwe pada baro kita kibro kibangi kendo ha kajung em jungi baman lakasni kotra Jesu bija ngitip haba medan rengkat bengi ila balong kata kajung syai jong kepertei kajung syai kibalaban yalam ya kiwe sya kalanti jong kajung em bab jekut balaban wanra kajung kerku ha kajung em lajong pada kajung em jong kiwe Kodra Jesu bija hagana kastem rukumju iwan ra bangi buak majume yagi beru ki papang ki basitam ki badan hospital ki jingpang baper bangi mla banjar kateng ki bangi mla ban basnutu Henry tokner ki kiti ki jume tole kapla na banta juki to bani kita ki jingi snake ki jume haki bakin yomar no ki jingkoi ki jingkia ki bapura hagalyang ki medu ki mensem Giduai rokotra Jesu beja na kementar kita kibru ke lapajana ke jengej kibru ke pm ha ke jengim langkar balang ba kabor jeng man sim bakoi jong me ba me pha ki kila ban wan phai biang same sajisen ban yaro ban pandan buram ban mane ya beleu kpa bat khamta me ban long kata kamlu ban ke jeng shai jong ke parthei kotra Jesu beja sajisen ni wan ra ban ngai ti la de hame tuan banwan rum apa kedanut apa kemensem tuan pensyong bensa rangkat bengi to belong yangi ki kun binong ki kun bisot jong me kham tame ha kabor jong mensem bukhoy pamangila ban lek sakhi sha satla ke perthei bangila ban lek sakhi sha ki jaga ke bangi trei ha ki bro ki bangi kendu menta kasngi pada kasngi ki ban sawan bangilong kita kamlu jong ke perthei bad ke jingshai jong ke perthei isnei yangi kotrai wan ban simti yangi pelong yangi ki jong me ai bor ai sor yalam bat petinlenti yangi kotrai Jesu be Tong ini aduai to ai ba ka kam jing pan khia jong me kotrai kan sneu sunai ban pan lai na kelenti bakan riang jengi bat kan yalam yangi ha kelenti kababe da kris utrai jengi Amen. Utrai dan rengkat bat pi ro. ublai badan borbaro unkurkui pi pa pada kon pada mensem bakoi amen tolit sup ya ro ya try da gajeng em babha jong pi Isingamu ya blai Ambar sispa start pusat Amen. En je rooi het Jesus Christus, genomen, wat je naam.